nakapor la sakhi yak jimara namat borom ki kon samla jong kari boy district hak jing le kai ki boper bat menta kanti sagwai perkakan hon keblatip kuteng kum kari boy boxing association kelawan ra yak nam merka borom yak district bat yak jelahi baro kawai bat kane kakan hon college nesi menta hak under 17 jong ka 69 national school games kebelalong hak jelah Arunachal Pradesh Hagas ni balang kesantering nawing arjar husan nakaliang rib hoy boxing association hag jingalam jong ba Cornelius Karunai bade president jong rib hoy boxing association ba Bantelang Sun bade vice president ba Benis Marwen bade secretary hag jingalang kibahi hasem jong ki khna kila priang burom ya samla kan thei kibakan thup ya samla air kerpang hak kedan ke basa 100 kilo berkesamla Evangeline Sobar hak kedan ke basa 10 kilo baro arngun kilawan hak kedan ke balai hak baglayo ya ke bronze medal hak te ke jinglekai bana kaliang ka association lapan kup dak jain dia ya kite ki arngut kite samla kum kadak jing priang burom ya ki berkilawan ra ya kanam ke burom ya ke district bade ke jela baro ke wei ya kini ki armut ki kun samla ki kun ki jongi pegane ka jingle jong pi ka dei ka wei na ki jing ai mansim ya ki kun samla om tang ya kini nrei ya ki bala ban pe ya kane ka kubor ka badai menta kasmi bakin ki kimi ki pa kin ailat ya ki kun ki jong ki bakin peni ya la ki jong ki sap ki kong ki jong ki hakino gino ki sport om tang hakane ka boxing ya baro ki sport ba ngide ban ailat kum ki pa khnang ba ki kun ki ki jongi kin yo ban pen i yak sap ko jongi te na kaliang jonga nga ai kublei ki bok ki yang ya ki baro arngut ba kinang kiu saprang bat khamtam ya ka riboy sport association jongi ke bala penbej ya ka kum gane ke jingle burom ki jongi bat kum ju ru ya ka sport jong ka state ke jongi ke ba pilale ya kane ka burom